Hakasor kabaki kali kisakut, hakasor kabadheng kali. Uwe usamla udan iwe ijingmut ni idea ibarit. Henry kathong kabakraw. Ka idea baka jingmut jong u kadei, kabaki beriyo kir kebeng, bat kitharai, baka long kajingbit, batang kijingmut durkai. Umdei ubawan naka business family, ni naka long yeng kabalek business. Umdei ubawan naka long yeng kalong sam kabapit bapiang haduk kata-kata. Henry udan tangkawai kabai second hand, kathong baka jingpos niyo kabakraw. Kumba at pumut kita ki investor ni kinong biting ka jong u kila ong yu lada ustang ya kani kandai ke jingle ka baklatam ka company ni ka business ka flop tam kanam pan poli u shai bun ki ong kani ka jing thmu jong me kanum la ban tri kam ai ha India you will fail mensa fail manu ban lechong ha ka ar shaka ka panya do prio ubam tip ni ithu ai kamdon ka jing shngan ni safety ni ki kan thai khna Henry kani kam shumla penduk mensiam ya u kajing penduk mensiam jong ki bapun kam long syuk ke thamai ha u shumla sngap ya kajing kren pa kajing penduk mensiam jong ki weipat shumla jet ya kalinti ka basuk Henry ula snai la kajong kalinti ka jong u ula penkala ya kajing pendan kam ya ar shaka ipom dan dor ai shaka we na ki business ni company ka bakraw ha India ka kerteng jong ni usamla udai araven sanka lembat ki weipat ki armut ki parlok jong u la lunch la ni stang ningkong yaka hakasnem ar hajar khatsan bat ka headquarter jong ka kadan ha Bangalore Karnataka India hakaleng kari India ki pendan kam yaka ki bapun ki jela ki bakhapnya ki bamat ya ka jingheng kali ha ki jakasor kum ha Hyderabad Bangalore Guwahati bat ki weipat ki jela ki pendan kam yaka pala record kuma palat ship hoko right ni trips kapala penan kam ban shakri ki pajpa hakita kasor ki bamat ikijing hengkali kala don palat sanlak mut kita ki bakhot ki rider ni rapido captain ki bakamai jakpo lingba ka rapido kani ka company jong u kala penmi kumba henrio hajar news pak role la ong ba ka dei ka private Indian company ka ba pentebit ha kaliang pan ai jing shakri ya ki nonglek nongwan lingba ki bike scooty ki taxi ki auto rickshaw latip pajpa yakni kum karapido bat kadei ru kapa ai yakajing shakri hakani kanong ba shalom ing bagi online by ni scooty right karapido kala ai kam ai jam ru iki bapun ki samla hakani kanong ba jongi kala ai jing mentoy ru ya shibun ki nong lek nongwan kum ki nong tri office ki nong bala ki khana ba ki samla pule pan poi shi ki jaka pakilek hakapor ka bapyang lingba kani ka video ni kwa pan ong bahagi bapun ki idea ba kicing persang barit jongi ki judon ki jir khiben ba kicing penok mensim ki kam ki bangitrei he kicing persang ki bangidan ba kicing temu ki bangidan panle ai ha kicing im Henry tungin kan mau belada don kicing penok mensim ner khiben ya ka idea ni jingmut ni jing persang ka bangidan ha kicing im tungin tip ba ka idea ka barit kombalong uni usamla ka idea lingba i ar shaka ipom dondor ai kakalalong kapilian idea ni ka idea ka bakraw ka papen kalalong pat ka company ka bakraw ka idea changpi sedang no menta kublai shibu